Matang sin lang ji ka nyo trap youth council jong ka riboy sami angkat ka jing lang jong u present jong ka nang po circle ilawan kendu ya u project director jong ka district rural development agency DRDA hagbari bat ka jingi jong ki pajba baki kendu hapo ka dong bat ka than riboy sami ki jungi kadagalong habri bat kane ka jiputrikam ya kane ka NREG MG habri bat kajingi ka bagi pajba bat ka jing ji kendu jong ki pajba ki bab penenkam lengba ka jing bela ka basis pasi kata ka jingi ka bagi kendu long habri bat ka jing bombiang tikna jong light nang ta ka jing bombiang tikna habri bat ka network system bali na lang ji kum kaseng haba ki pajba ki wan bani kendu igi ki penpau ki jingi ka bagi kendu ka long ba khamtam shaki than nong kendong ka network system kambiang man step shwa ba kin treiru ki badon ni ka job cup holder ki hap ban shondur da ka ba online system bat lada kani ka network kamben hak tu jika kau mut ba utu ubade ban tre bayok bela sis pasi uhap bendu no namar blai ba kajing bombiang jong ka network ka ba arang ta kajing bom tikna sa kani ka like hak than boy semiji te phila ban mudur lada kani ka like kambiang nang no ki pajba jong ka dong riboy semiji ki la ban chat ki mobile jong ki bar ki bron kam ki ha ka bak kin shendur ya ki shwa ban sedang tre bat ondala dep tre juki marman man kasi lada kine ki batre belasih spasi men step ki hap ban shendur bat janirru ki hap ban shendur te kane ka bu jing e bahaya ki pajba jong ka dong riboy sep ngi jungi bat nanglang ji kum ka sangi skwa an pawi pi ka long ba ngim ju presya e kita ki development lane ki project ki ba ka central government ka ai syaki paiba jong ka dong ka tanjungi bat kumju ri ka state hibro ko henry ka bangi kwa nong haba pi ai kene ki ya kini ki project development syaka dong bat ka state hibro ko ka long ba pihak ban perkhat lem syaki paiba lane ki BC ki ba sa syaki tan nong kendong namar ba ka jingbom biang jong ka light ka batikna ka jingbom biang jong ka network system kata ka bangi labu ya ki issue ka jingi hau ne u project director jong DRDA te naglang juu la ikaran bangi ulong ba naglang juu umdon ne kabor kane ka wan bay na central government re naglang juu ulong ba unsa simkiai kane ka kam unsa tho sa ki high authority habere bar kane jinge ka ba ki pajba jong kajala ka jungi hi ki kendu kamtam e ki ba sa ki thanyo kendong kade jinge ka ba gi pajba ki kendu bari iskam naglang jungi kum gesang ki karpat sa pajba ro phinesha bat phine trelang bat kane ka project ha ka central government kala IP lang bagane ka jimbala ka basis pasi hapo jong ka sisnam ban kerman skam bagane ka jinge jong pi kumba o de ban chat jong ni ka DRDA ong ba unsai keren bat ki high authority kerman ban lang jong kiru kin priang ya ka jinge ka ba ki pajba jong ka dong riboy semgi jogi ke kendo ya kata na lang jong parla bat ong unsa sim ya ka jinge keren daw layo ka jubab na lang jong kita ki high authority kumba ong basdang tenga ngai skam ba po uru shaun kut nusnam try na lang jogi kum ngasang insayo ka jubab gabat kena bat kum jur on lang jogi pajba hi berkoi